Ïoh kurup biang ka kynhun rebels ïa ka nongbah Hama da ki hajar ngut pdiang sngewbha ki paidbah ïa ka dei ka kynhun hadien ka jingshah pynher krad ki shipai u Bashar al-Assad. Ka jinglong jingman mynta ha ki bynta jong ka ri Syria la nang i shyrkhei shuh shuh. Naba na baroh arliang ki kynhun kim shym la pyni ba kan don kano kano ka dak ban pyndem noh. Hynrei triang ki ïa pyneh ïa la ka jong ka jong ka bor jong ki hapdeng ka kynhun shipai ka ri Syria pyrshah bad ka kynhun rebels ba la lam khmat da ka Islamic Hayat Tahrir al-Sham, kaba la bteng naduh ka taïew ba la dep tad haduh mynta ka sngi. Lyngba ka jingïakhun ba markylliang kumno ban ïoh ban pynher krad bad ban ïoh kurup ha la ka jong ka jong ka kti ïa ka bor synshar hapoh jong katei ka nongbah Hama kaba dei hapoh ka ri Syria. Dang mynta ka taïew katei ka kynhun rebels ka la ïoh ban kurup noh ïa kawei na ki jaka sah treikam jong u President ka ri Syria bad ruh de ïa ka nongbah Aleppo ha ka jingleit hiar thma kynsan kynsan jong ka, ïa kaba la pahara da ki bor shipai ka ri Syria. Phewse kitei ki shipai kim lah shan ha ka jingbun paid jong ka kynhun rebels ban ïada lyngba ki bor ba khlaiñ bor jong ka, ha kaba ki shipai ki hap ban surrender noh bad ban phet krad noh na katei ka nongbah Aleppo. Hadien jong katei ka jingshah kurup ïa ka nongbah Aleppo, na ka liang u Bashar al-Assad u la kyrpad ïa ki shipai ka ri Russia kiba treikam hapoh ka ri Syria ban ïarap lem ïa ki shipai jong u ban ïoh pat ïa ka nongbah Aleppo, ha kaba khlem ka jingpynslem ha ka jingai bor jong u Putin. Kata ha ka 4 tarik mynta ka taïew ki shipai ka ri Russia ha ryngkat ki shipai ka ri Syria ki la leit ban ther naphang ïa ki bynta ba la don da kitei ki kynhun rebels hapoh ka nongbah Aleppo ryngkat ki tiar ba khlaiñ bor jong ka ri Russia, ha kaba la ïathuh ba kiba bun ki bynta jong ka nongbah Aleppo la ïoh biang ban knieh noh na ka kti jong ka kynhun rebels hadien ka jingphet krad jong ki kumno ban lait na ki bom ka ri Russia bad Syria. Haba phai pat sha ka nongbah Hama kaba dei kawei na ki nongbah kum ka lynti ban pynïasoh ban poi sha ka nongbah ba heh duh ka ri Syria, kata ka nongbah Damascus. Mynhynnin ka sngi da ka jingbitar jong katei ka kynhun rebels ka la leit ban tur biang shapoh jong katei ka nongbah Hama ban ther bad ban pynïap naphang ïa ki shipai ka ri Syria kiba pahara lyngba jong ka ha ryngkat ki tiar ïaleh ba khlaiñ bor jong ka kynhun rebels, ha kaba ka jingïaleh ka la neh naduh dang step haduh janmiet, tad haduh ba ki shipai ka ri Syria kin hap ban pyndem noh ïa lade hapoh jong katei ka kynhun, bad don ruh na pdeng jong ki shipai kiba la shu hap ban phet krad noh na katei ka nongbah Hama. Ha katei ka jinglah jong ka kynhun rebels ban pynher krad ïa ki shipai ka ri Syria, na ka liang ki paidbah ka nongbah Hama ki la mih paidbah ban pdiang sngewbha ïa katei ka kynhun rebels. Naba kiba bun ki paidbah ka ri Syria kim don shuh ka jingshaniah ha ka jingïalam jong u Bashar al-Assad bad ruh na ka liang ka sorkar u Assad, tad haduh ban da khie biang katei ka thma poh ïing, na ka liang jong u u la ïoh ban synshar tang kumba 60% ïa u pud u sam ka ri Syria. Naba ïa ki katto katne ki bynta la ïoh ban synshar da ki kynhun bapher bapher hapoh jong katei ka ri. Lyngba ka jinglah jong katei ka kynhun rebels ban ïoh knieh ïa ka nongbah Hama, la ïohi ba ki kynhun rebels ki la doh ïeit ha madan kum ka dak jong ka jingjop bad ruh de ki la pynsawa jam lyngba ki ktang suloi ban siat sha jrongsuiñ ban pyni ba ki la jop ïa ka bor jong u Bashar al-Assad. Ka kynhun rebels ka la phah ruh da ka khubor kaba shai sha ki bor shipai bad sha u Bashar al-Assad ba ka jingthmu ba ha khmat jong ki mynta ka long kumno ban ïoh knieh noh bad ban ïoh rung sdon hapoh ka nongbah Damascus, kaba dei ka nongbah ba kongsan tam jong ka ri Syria. Lyngba katei ka jingïoh ban knieh jubor noh ïa ka nongbah Hama, kaba shai mynta ka long ba ka bor u President ka ri Syria mynta ka don hapoh jong ka jingshong syier lada um lah ban teh lakam ïa katei ka jingleit tur ka kynhun rebels. Hynrei u Bashar al-Assad u dang don ka jingkyrmen ba ka bor jong u kan neh beit namar ka jingdon jong ki shipai ka ri Russia ban ïarap ïa ka bor shipai ka ri jong u ha ryngkat ka ri Iran, kaba dei kawei na ki ri ba la kyrshan radbah ïa ka bor shipai ka ri Syria.